Ha kane ka snem, ka jingïakhun ban long ka jaka ba jur slap tam ha India ka la poi sha ka jingkylla kaba phylla. Ym dei shuh Mawsynram lymne Sohra, hynrei ka long Surbali, ka shnong rit ha Kodagu District, Karnataka, kaba la shim ïa ka nam. Haduh ka sngi 15 tarik Nailar, ka Surlabi ka la ïoh slap haduh 7300 millimeters, kaba long ka jingbun slap tam ha India mynta u snem. Katba ha Sohra la shu ïoh tang kumba 2000 millimeters, bad ha Mawsynram ruh ym da jur kumba ju long man la u snem. Ki stad pyrkhat ki ong ba ka daw jong kane ka long namar ka jingwan tynrai kaba khlaiñ na ka bynta jong ka Arabian Sea monsoon, kaba la wanrah slap bun ha Western Ghat, katba ka jingïaroh na Bay of Bengal kaba ju wanrah slap ha Meghalaya pat ka la kham rit mynta u snem. Hynrei dei ban kynmaw ba ka Mawsynram ha Meghalaya ka dang long hi ka jaka ba jur slap tam ha ka pyrthei, da ka jingbun slap da ka jingkheiñ kaba 10 snem, katba ka Sohra pat ka dang bat ïa ki record ha pyrthei baroh da ka jingïakheiñ ha ka shi snem bad shi bnai ka jingjur slap tam. Ha u snem 2025, ka jingïohi khmat ka la leit sha ka jylla Karnataka, hynrei ka jinglong kawei Surlabi ka long ka jaka ba slap tam ha India mynta u snem.